ïa katu ka resolution na ka bynta u Mawïong. Sawkmen u ong ba ka presentation kaba la ïeh sha Chief Minister em burom ïong i, da sñiaw ine da kynmaw i to kiwa em 45 hektar kiwa ïew phi. Hynrei na ka liang ïong ka council ka ïong i, i buh i 1 hektar. Ïa ka resolution kawa pass i da buh i 1 hektar, inu inu ki bru kiwa em 11 hektar da ïoh ïew phi. Da ngai skhem wa ka jinglai luti ïong ka council neibhah ha kine ki 12 ki snem ym ïoh wa ïoh ïa ka special session. Da ïoh luti ïa ka jinglai luti ïong ka council wa ka jinglai luti ïong ka association wa ka sorkar hi ïoh man kine ki jingthmu ïong i kiwa bait kiwa ïoh i skhem ïa kata ka khih kawa khih i kamjooh. Hooid, ïoh lehse u khih kamjooh ym ïoh i. Daw bun ki aiñ ki kyndon kiwa daw pynhap ki kam sñiaw ïa ka presentation ne. Te ngai skhem iwa ki nongshong shnong ka ïong kane ka thaiñ u ïa em kti lang iwa ka sorkar kawa buh ïa kata ki aiñ ki kyndon ïong i u khih lang ïa u te u ïong. Hooid, bun na bynta ka da pait i ha ki social media ïoh skhem iwa ka jingkhih mooyong ïong i ha kine ki snem kiwa dep man skhem ka jingkhih pathar. Hynrei hadien da em kane ka association wa da shna ïa kata ka aiñ ki kyndon ïoh ngai skhem iwa mynsiem kawi da ïoh skhem ïa u khih da kawa khih kamjooh khih ha kine ki snem kiwa da dep. Hooid, ïoh lehse ïoh pynpher ïa katu katne bad wa leh kyrpad ïa phi ki paidbah. Ong rah phi ïa kine ki khubor sha ki shnong ki thaw ki ïong phi. Ka meeting wan man ne man skhem ka meeting kawa em ka dei ka jingkyrmen na ka bynta kane ka thaiñ ka ïong i ïoh ïoh biang u khih mooyong. Te kane ka por wa la i khublei kyrpang kyrpang ïa u ex CEM em burom ïong i. Ka jingskhem nga mut da o klam ne hynrei da khut ki da nga te pher ki wan i da ka juh hi ko i khublei kyrpang ïa phi kong wa em lang phi wa da em sien phi ïa kane ka association ka jingïatoh wa ki khon ki rynïot mynta ka ïap im ïong kane ka thaiñ ïong i. Te ha kane ka por shi kyntien don hi kwah u kyrpad ïa phi ki paid nongshong shnong wa ym hoi u ïeh phi ïa ka association ïa em kti ruh ki khnang wa ïoh em skhem ïa kata ka bor ïoh lai ïa ha kino kino ki bynta. Kam ong u waheh shnong tu khlem em phi dei ka association ym ïeh ba lai. Te da em ïa bynta ïa toh ïa lai lang shuh shuh. Na ka liang ka ïong i la kloi ïa em lang wa ka association ba kyrpad leh ïa phi ki paidbah ki sngewbha ïa em kti lang khnang wa ïoh ïa kine ki waheh lai bad lai ïoh ïoh skhem ka sorkar ïa kine ki jingthmu ïa kine ki jingangnud ki ïong i kam ki khon ïong kane ka thaiñ ki im ha u mooyong. Bad shi kyntien heh kwah u pynkynmaw kam ong u MLA tu ha jingïatoh wa kine ki high level mo. Nga bun sien mynta la Shillong, la Jowai, ki paralok neitai jong kylli ki ïa nga kong. I leh i la phi ruh ki high level ki. Nga tip bad phi ngam toh ka bru u khih mooyong. Ngam em man high, ngam em man low, ngam man middle. Te ju ong ïa ki nga ïaroh ïa ki high level. Lada bha, lada em ki high level ha kata ka thaiñ jong nga ki bru kiwa duk kiwa duk ka slem ïa. I leh u ong kamte ju pynsñiaw ïa ki wa ki bru kiwa duk ïa ki ka ting 50 lak shi klur kawi ka ting. Ïa ki bru wa duk ki nga ïaroh ïa ki heh ki ïong i, ki te ki ong ki mo ki high level kiwa ïa ki ïa u ïong im ja kine ki bru ki ïong i ki em sboh kine ka thaiñ ki.